Ki khubor ka Batesi TV. Rakhe ka Frank Yamaha 16 snem ïa ka jingshakri ka jong ka. Bad yn ai sngewbha sha baroh ki nongthied thuk thuk ryngkat ka kabu ksiar ban long ki nongjop ïa san tylli ki laptop. Kane ka offer kan kut ha ka 30 tarik u Nailur 2024. Ka Hynñiewtrep Youth Council da ka jingthmu ban pan jingkyrshan na ki shnong ha ka 28 tarik u Nailur 2024 ki la pynlong ïa ka jingïalang ïamir jingmut bad ban shim ïa ka rai ban phah sha ka sorkar jylla ban teh lakam ïa u drugs. Ha kane ka jingïalang ïamir jingmut ka HYC ka la pynlong ha Khasi National Dorbar Hall ha kaba ki rangbah shnong napoh ka Shillong City ha ryngkat bad ki seng longkmie bad ki seng samla shnong kiba la wan ban ïashim bynta ha kane ka jingïalang ba la khot da ka HYC. Ha kane ka jingïalang ai jingmut la don ki nongkren kiba la pynpaw ba ka long kaba eh bha ïa ki kmie ki kpa ba kin kubur haba la don u ne ka khun kiba la ngop ha u drugs namar ba ki shah ñiewpoh ha ki briew hapoh ki shnong ki thaw. La don ruh ki nongkren kiba la pynpaw ba la donkam ban pynsngew sha ka sorkar ba donkam ban don ki rehabilitation center namar kumba ka long mynta ki don tang 10 ne 11 tylli ki rehabilitation center kiba ngiam tang kumba 300 ngut katba kiba dih drugs ki la don haduh 3 lak ngut tam. Nyngkong ka dei ba ka sorkar ka hap ban shim ïa ka jingkitkhlieh. Namar ma ka ka dei ka nongpyntreikam ïa ki aiñ kiba pher pher kiba la thaw ban da shna. Kaba ar pat ka dei ka bynta kaba ngi kum ki nongshong shnong, ngi kum ka imlang sahlang kaei kaba ngi ki dei ban leh pat na ka bynta ban ïada ïa kita kiba pat shem la ngop, na ka bynta ban rehabilitate ïa kita kiba la ngop, kumjuh ruh na ka bynta ban pynthikna ba kane ka jingïadie ïathied ïa u drugs ha kane ka jylla ka jong ngi kan ym long kaba suk. Te nga kyrpad ba ngin ïa ai jingmut ïa ngi ba nyngkong eh ka dei haba ïadei bad kiei kita ki jingai jingmut lane ki jingdawa kiba ngi ngin buh ha khmat jong ka sorkar khnang ba kane ka jingïadie, ka jingïathied ba kumjuh ka jingïadie drugs ha kane ka jylla ka jong ngi kan duna bad kito kiba la ngop ruh kin ïoh ïa ki lad jingsumar ruh kumta ter ter. Nga shu pyntip ka seng ka long kumno, ka jingshem ki long ka seng kaba ïa bynta. Khnang ban ïa ban namar ka trei ne kam ban ïa shu ban ai ka burom ka seng HYC kaba la kner ban shem ïa ka sienjam ban trei ïa ka jingbha jingmiat ïa ka ri ka jaitbynriew. Bad kaba ar kaba nga dang ïa na kane ka meeting kaba ki long mynta ngin kyntu, ngin ai jingmut ban pynkhlaiñ ïa ki dorbar shnong, ban pynkhlaiñ ïa ki VDP, ban pynkhlaiñ ïa ki NGOs kiba don ha kane ka Bri Hynñiewtrep khamtam. Ba ngin shim khia ïa ki bynta namar lawei ïa ki opportunity. Bun jong ngi ïa ki community phi da i na la ka jong ki khmat. Ba naduh dang step ki briew kiba kim lah ban ithuh hangno ki wan. Ka shongkai ha ki surok phi peit ha ki khmat jong ki ruh. Ka long kaba shyrkhei. Te nga kyrpad ïa phi ki seng mo, balang ki NGOs, sngewbha. Hooid phi la trei ki kam kiba radbah shisha, weng ïa ki jingeh ha kato ka ïing pule. Hynrei i bad ka jingsniew ka mih beit tip namno ka wan. Te ngi la ïakren bad katto katne ki bor, katto ka aiñ ruh, ki pulit, ngi la shong ki meeting, ngi la ïakren shaphang ka pule. La kren shaphang ka area, katto ka pule, kata sha golf course, golf links te. Teng teng ka wan mo. Ka wan ha ngi ki nongpynïaid shnong ban peit ki shyrkhei ki briew. Ki khynnah samla ki ïaid sha shnong. Ba phin kren ruh teng teng im noh. Te ngi kyrpad ïa phi bad ka bor jong ka aiñ ban shim khia ïa kane ka kam khnang ba ngi lah ban mo ban ïaid ha ka lynti kaba bha, ban mano mano ruh ban hikai ïa kiwei pat ki khun samla jong ngi ba ban ngat ha kane ka jingsniew. Wat ngi tip ba mynta u drugs um lah lait shuh man ki shnong u don beit. U don beit ki khynnah, ki beit hangno hangno um lah lait shuh. Ngi kaei kaba ngi donkam mynta ka long ngi dei ban sdang sha la rympei na la ïing. Ban hikai ki khun kumno ba kin ïaid kin im ha ka jingim kaba bha. Ban ym ïakhleh, ban ym ïa mix than bad ki briew lane ki khynnah samla kiba ïaid kin riam ha kato ka lynti. Te kyrpad khamtam ïa ka bor jong ka aiñ ban leh ei ei na bynta kato ka ïing pule. Ba ka pule ka dei ka shyrkhei. Ba ka jingïaid lynti baroh ka long syntar hangto. Te kyrpad ba nangne shakhmat ngin ïa trei lang ryngkat bad ka shnong, ryngkat bad ka sorkar, ryngkat bad ki NGOs khnang ba ngin lah ban rat tikhong ïa ka jingsniew kaba i shyrkhei shisha ha ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Te kaei kaba nga kwah ban ïa share mynta ka long kawei kaba donkam ka long ba ngin ïa sngewthuh shuwa shaphang kine ki ki drug addict kiba lehse kumba i president ïa ong ba kaei kaba ngi lah ban ïakren ha kiba dei bad kine ki paralok jong ngi kiba la ong ba ki dei pynbuaid bapher bapher. Te bad nga sngew kaba nyngkong eh kaba ngi hap ban sngewthuh ka dei ba ngi hap ban sngewthuh ïa kine ki drug addict. Ki don ki drug addict kiba la thrang ban ïeh, kiba la kwah ban ïeh, ïa ki ka suk bha. Kumba ka long hi ngi phah ïa ki sha jaka ai jingsumar, ki rehab bad kumta ter ter. Nangta ki don pat ki paralok jong ngi kiba la thrang ban ïeh, hynrei ki bym kot bor. Ki bym kot bor ban leit sha ki rehab namar ba phi tip hi, ban leit sha rehab kaba tad eh ruh ka dei 10,000 shi bnai. Bad ki don ki rehab kiba lehse kiba haduh lai bnai bad ka shim jingeh ïa ki paralok jong ngi kiban leit sha kita ki jaka ai jingsumar. Ki don pat ki paralok jong ngi ki bym pat treh ban ïeh, kiba dang kwah hi ban dih namar ba ki tieng ïa kata ka withdrawals, ki tieng ïa kata ka suffer ka jong ki. Bad kine ki bun ki paralok jong ngi kiba lehse ki don na pdeng jong ki kiba jied ban dih, kum ïa kum free mynne ban dih ïa uta u OST, to dawai kiba ngi ai ïa ki ban pynjah ïa kata ka jingkwah, na ka jingpang, ka jingshon jong ka met. Bad don pat kiba dang dih hi, kiba da ïaid haduh mynta ha ka lynti syngkien. Te kaei kaba nga sngew ba donkam ïa ka long ba ngin pyrkhat ïa kiei ki lad ki jingïarap kiba ngi lehse ngi lah ban pan na ka sorkar ha kaba dei bad kine ki bynta. Na ka bynta ka rehab ïong i bah mynta, hooid, kito kiba la thrang ban ïeh, ban ïoh ban sah ha ki rehab. Hynrei kito ki bym pat kwah ban ïeh, kaei pat ka jingïarap kaba ngi lah ban ai ïa ki. Ha kaba dei bad ka, ba ngi peit ïa ki projects kiba don hapoh ka Meghalaya ka jong ngi, ka jingai jingïarap na ka sorkar ka dei ba thik, khamtam ïa ki drug addict ka dei ba thik tang ïa kito ba shu inject ïa ki drug. Treatment lade ynda la dep ban dih ïa ka, la dep ïa ka treatment ka jong ki ruh. Nangta ngi hap ban sngewthuh ruh ba ki donkam ka jingïarap, ka jingai mynsiem na ka bynta khamtam kito kiba la lait na ka jing, ba la dep ïa ka treatment. Nangta kumba ngi la ju ïakren barabor hi, lada ka long kaba lah, kumba i ong i kong mynta, lada ka long kaba lah ba kine baroh ki paralok ki jong ngi kiba dang ngop, kiba dang dih, lada ngi lah ban pynlong ïa ki ba kin ïeh noh ïa u drugs, hynrei kin leit sha kane ka substitution treatment. Kan long ka jingïarap namar katu ngi la lah ban suki suki ngi lah ban ai mynsiem ïa ki, ban hikai ïa ki, bad ban pynduna, bad haduh ban da lah shuh ban pynduh ïa ki na ka bynta kane ka jingkhyrni ka jong ki. Ki shi kurim ki wan office jong nga. Nangta ki ong ïa nga ki ong ba tau pun jong ki u set biri u kamna ka saw snem ka ta u set ot ki kti jong u la mi ka snam ne u shim ki u blet u draw ki dun khlak khlak ko ka excise book jong u. Te wan tek ki pa ong ni lam ka trai pun ki ba di drugs. Next day ki wan ïalam ka shong u shong u plan ko ka la san di drugs. Ka don kawei ka jingjia ne kaba ngi ïoh kem ïa ki khynnah skul ba phong uniform ko nang ko long te ïa pynba ngi rah sha office, ïa ki khynnah skul te ka wan sha office, ka la sih ka pla jong ngi, ngi lah ngi symbai jong pynjah. I khot ïa ki kmie ki kpa jong ki, ngi ong ki jingïohi ne ki symbai ko pla, ngi ong hooid jingïohi, mang jingïohi pynsait sih sajan. Ong ki tip ngi ki dang pyrkhat ïa ngi. Balei nga leh kita ka long ba mainly ka dei ba ngi dei ban ai ka awareness program ïa ki kmie ki kpa nyngkong eh. Namar ki drugs kam dei kaba shu kynsang kynsang ngi shu long drug addict. No, there are symptoms to it. Nga shu ai example ki lada u khynnah mynta lada u dei u ïoh phra phew phra san san mynta u poi class 8, class 9, u biang kynsang. That means there's something wrong. These are the awareness program ngi ban ai sha ki kmie ki kpa nyngkong eh, apart from ïa ki khynnah skul, of course. But ngam try kan long possible ïa ka HYC ban ai awareness program kmie kpa ba khoit. Kaei kaba ngi lah ban leh, ngi lah ban ong ïa ka government, make it mandatory ïa ki skul ba khoit, lada ïa ki khynnah skul ba la class 9, class 10, ka dei ka responsibility jong ka skul ban ai awareness program ïa ki kmie ki kpa jong ki. Khnang ki lah ban sngewthuh ïa ki symptoms of drug intake, khnang ki lah ban take precautionary action immediately. Namar ba bun sien ka pyrthei baroh kawei ka la tip ki khun ki jong nga ki dih drugs, nga ïa dei ngam pat tip. Nga tip nga da la kyrni ha ka por skul dei. Ba no ki ka de-addiction dunia lang. Nga ong ki lada u khynnah ki lada u mon ka myntoi. Skul ka sa. Namar at least ka dei 20, 10, 20% ka mon na u khynnah hi ka dei ban don shuwa ïa lang de-addiction center. Dei na pynbna ki kmie ki kpa da shah kem khun tu ki leit bill ki namar ka la don ka Supreme Court order ba ong ba lada khynnah u kwah ban ïeh noh ïa u drugs, lah ban pynlait bail ïa u bad ban ïalam ïa u de-addiction center. Kine kiba dih drugs mynta ki take advantage kata bad ki apply bail bad kata ngi sa ïohsngew mynta ba bun, ïa uta shu ïoh ki shong te ki la mih noh. Namar ki take advantage kane Supreme Court order, te hynrei kito ki ym leit sha de-addiction center, ki khmih ba ki ym lah ïa u bor ki. Kito ki la leit phai biang sha kajuh ka trade. Bad ba sha kem hadien u ïoh lait sha shi bnai, uto un da la mih naduh u nang sa kar shuh kham bun. Mynshuwa u lah ban die 10,000 shi bnai, u lah mih naduh u die 1 lak shi bnai. Te one thing, ka suggestion ka jong nga ka long, sngewbha let us have an awareness program, namar ki kmie ki kpa jong ki khun ki la sdang ban seng ha ka rta. Second thing kaba ngi lah ban leh shnong. Phi mynta, kumba nga ong hangne ba bun sien ki take advantage ïa ka Supreme Court order ba ki pynlait bail. Nga tharai kum ka shnong, man shnong nga tharai ngi don ka shnong nga ki don ka kem ito. Ki ngi lah ban leh ka long kum ka shnong nga dang ïoh jingtip mynta ki, ngi dei ban leh sha ki bahaïing bahasem jong ki ban discourage ki ba kin ym dei ban apply bail kloi bun ki khynnah. Namar ka jinglong kmie jinglong kpa sngewsynei khun la jong shong ka jail, hynrei nga ong ïa phi ka kham suk ïa u ban ïeh ïa u drugs hangtei ka jail ïa u mih shabar. Te na ka shnong ka thaw probably ngi lah ban leit kren ki bahaïing bahasem ki sngewbha sa ai ki ban shong shuwa tu shipor ar por haduh nang ba u lah ban lait da la mih hangtei. When it comes to ïa ka government, phi, last time, ki khot, government ka khot ïa ngi na ka green project. Phi, ne ka ban ong hangto ba kum ïa ong ba Thomas mynta nga khlem ïohsngew ïa ki kren ïa shaphang kata ka rehab center ban shna ïa ka, nga khlem ïohsngew. Okay, ka project la heh, tang ki spah klur tang ngam ïohsngew shaphang kata ka rehab center. Rehab center with so many, around 3 lak ngut kum ka clinic government ngi don kita ki drug addict. And we don't have a rehab center for six to eight ngi donkam. Te ngam try shuh la donkam ka HYC ban leit ong government, ngam try ka government la ka shuh ïa responsibility ka jong. Second thing ka long ba phi ïa ka meeting phi ki long ka G project. Ka ban ong ka long ba na ka police department la don, social welfare department la don, na ka legal side ka long na ka liang ki law de ym don na ka represent to. Namar balei ba nga sngew hi, to pulit ba kem, u phah sha court, ym dei u pynlait pulit, ym dei u pynlait sha court. Te now ïa phi pynlong involve ha ka court hangne, te ngam sngewthuh long donkam ba na ka law department ruh ki dei ban long involve ha ka court. But probably, maybe ka lah ban long haduh ba, maybe ka government ruh lah donkam ban take up ka High Court ruh ban ong ïa ki. Namar balei ka investigating agency ka ïoh 90 sngi ban investigate ka case. At least ai nga ba kin pyndep ïa ka case ki hapoh 90 sngi. Lada ki lah ban submit ka charge sheet hapoh 90 sngi, te ka mut utu u khynnah um lait shuh, te ka mut ka trial kan sdang. Hynrei mynta tang shi bnai kim ai lad ki pulit ban pyndep ïa ka investigation, te what we expect. Phi, te the thing nga sngew ba probably ka government ka lah dei ban take up, probably ban kam ïa High Court halor kane. Bun sien ki case ym lah ban pyndep namar balei ka FSL jong ngi, kane ka dei kawei ba ki lah ban take up the government, ba ngi dei ban improve ïa ka FSL jong ngi, namar ka FSL jong ngi, of course, a lot of talk is there, ba personally nga tip ba FSL jong ngi kam don ka bor ban lah ban pyndep ïa ki NDPS cases ha ka por ba biang, ba ngi lah ban submit charge sheet kham kloi. But mynta mynta mention i President, la mention ïa kane ka PIT NDPS, kane ka preventive detention, ngi mynnin shisien ka por ba ar ngut ki la thep kane ka PIT NDPS, ka long ka MPDA mynshwa, te nga tharai ngi hap ban demand ïa ka sorkar, in fact la kren ïa ka, ba ngi police officer mo, ngi sdang thep ïa kane ka, pyndonkam ïa kane ka PIT NDPS. Namar ki para shah kem saw sien san sien, nga dang i mynnin ka sngi ne mynta shi sngi ki para shah kem, mynta ka shah kem biang, katu dei la 50 sien. And she, nga i ki thoh tu ka pynïaid ka jong para ri. She is a king, ka dei ka queen hangtei hapoh Kulo, katu ka briew. Namar ka ïa ka information la share ïa i DG ruh, shaphang jong ka, ka DG ruh ka kem ka. Te kum ito lada pynpet, pynthep kane ka PIT NDPS, ka tip ïa no pynthep.